Kublai api barok menta ngakwa ban pendep shapi halor ka jingsha berngem ha uwei ubreu hapo ka komen hakane ka video ba letkwai sha moha skola wa rongdi kum ka jing kentiu ya ki baju melin ban komen la hangno wat ju komen klumar da perkat ba lada phim ibang ya ka video ne ya ka channel ka bha ban naik page namar kamen sim bisni kan sapa komen klumar badio poi sya ka jing leran ne poi jing e tang namar bom la te la kam shu ya kamen sim bisni ngakerpat ba pin page pen kod ngan sa pen i ya ita iba komen iba berngem ban len themao yang ada yo i hawa kane ka komen kate ka kampen ya breu ngim la shu ban shu snap ngahap pentip ba knang ba une ubreu untip bat ngakwa balada ubakla uday ban panmap hakane ka video da ka ba shu komen bat penpau ya ka e ka ba usnut hu bakla lada umut le shisha kumba ula komen tungin sapet ngaru ngan hap yada yalade porok nong kersian baro tungin ya komen kumno pisngeu halor kane ka komen ba pi hapo ka screen kane ka video ngapen pau shapi lada bakla mangaru ngakloi ban panmap lada bakla kiweru ngakloi ban map nganap kato kane por bat ngan presyang wat jingtip ya une ubreu udehi marthan bat ngi katkum kane ka jingtho bapau ka email dei u klaimak ke langdo la dap sibnai kane ka video ba u komen ngan batai ya kane ka jingtho ba u tho da ka tin maram jungi shane uong yanga ba ngan desu banang lech khwai sawa rilang uong dang adang yu i ngan len them da umau te kane ka kam kala dei ka kam berngem kum ka kam penyap reu tutang kane kublai sibun pi baro ki perlok baju kersian na kapor sekapor besukwa ban pentip ya kane ka komen namar kane ka komen kala long sisa ka badon jingma namar ngimla bantip unu breu hadu kanu udon ka jingmut ti kum ka jing pentip bat kalong ru kawai kum ka jing yada yalade subha banyara ban share ya kane ka video kenang bakan poi aune ubreu kublai sibun pi baro ki perlok baju pet na kapor sekapor kublai sibun